ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Lightly kiseng bhalang nagathandri boy sepngi dibikin top ika KSU ke FKJGP bak RBYF patar khama circle haka arpusau tere urampang araja arpusau kilapelong nagajing thang mombati bak signature campaign kumkadak ban penrem jure ki rio trangsnam kibla penyap dusman yu hybrid kit dor lang marbanyang nagashnong tingar kishnong kabadan hari boy district Hagajing thang mombati bak signature campaign layashim bentaru president ka western ribhoy dorbar ba Ines Rani Parish priest jog ka dohor parish Father Michael Sun usim ga hima jirang upa MH walang kinang yalam jog seng bekin thop yu ba center doloy ubri president jog FKJGP western border area president jog RBYF pathar khama circle uba Risha Nongtri president jog KSU western border area uba receive pator bat kipat ba Kasur kabalami nagajingalang kladawai ki bor jong ad panset bindi shijing em ki runar ki bedon kti mendekhat jubor ki jing em jong hybrid kit dor lang marbanyang Halor kani ke jing syap peniap jong hybrid kit dor lang marbanyang ki pulit kri boyru kim shimla shong klikti berhadir melalap ya kamer hybrid kila penlong ke jing tokit bagajing twet ke bajur ha ke ba klayo kem ki arngut ki brio bala suba dan kti bala tip kerteng ku pen syai lang warjri beruban shingan tingsong jong ka RBF patrkma circle ngayang ini ngapor ban aye ki gitin kublei bagi jing sungu Hamide bangi sebelum nam tagi driver kali kamai baru kebalai syak bangi nagmata winyo on pelongi ring program ke bajop ngai kubleru agne pon nagmata ba ko ban kasen ka bakadu kabangim yo jo ban pelong makum kene ke program nagmata kum kene jingja kata kalong da kabangin long ki pengor haban lagi snong ki thau kamtam ki sodar nang tagi seng seng snong ban kumta terter Ngangain bagawai guys nong barok badon hapo chispa chibot ligi snong ki badon hapo jong ka western riboy kidon ki soda snong kidon ki sengsam la snong president secretary snong kidon ro ki senglong kami bafer hala ki jong ki snong ki jong pi nagan tu nomor kata babin ai yakti kamon kati kadiang kum no ya kabain rading kong ya ba kum ki jingja bagin nam jasu mangingilong tang kilungilam mangingilong tang cuma pasang benbudin ya kiai barak ke bangi yesngol leng baga jongpi handai ladang api pim ayak ti kamon ketika diang ke jongpi naga yang jungi kum kilungilam seng palang minum la ibani hai handai ngi kepat nomor kata barak bapin sobha ya ke ban ayak jingi trelang kena mangin nong yo ju ya ke kum kene ka jingja kabalaja ha kate gasnong yo le sela sai kawan yak banja hisnong junga kawan banja hisnong kejongpi ya kata nginum kwa asyo yak ban snong namar kata ngadakan tu bagar kapan hadu kata ya pi kinum kin nong lam snong kamtam bapin sumha ki benlong ki pengor habawan kina ki breu ki banabar ban wan rung supok isnong ki tawu jongpi kamtam ne ki waipan ki jai ban reu ki belong ki jai ban reu khlajaj bakinam ya lat ya ban rung pok isnong ki tawu ko jungi lengba kiai bara kinwanra ya kijing snow kinwanra ya kijing penyapai penyapra kinwanra ya bakom kene kijing ja ha ka imlang ka salang ka jami kinno ban organize ya kene ke program ke signature campaign ha ka ba kene ka jingja kadai ka jingja ka sosi ka parnyang kriat bat ka bangimla ban mudur nga marway nadu wayo ya kene ke jingtip na slow kumba kene ke jingja kadai hari jong ke jing pos niu hoy ngila bani i ki kot khubor bagane ke jingja ka ja shekiwe ki chaka tanrai ka jingja ka basosi
Kaja ke jingja ke bapan parnyang kriat. Kaja hagane ke ribhoi sepni ke jongi. Nimla ban mundur ban hangai marwai ngaperkat. Kai kedau. Lane kai kalai. Kai kalet. Kai ke jing palat. Jong ukulung bandung lui. Haga bagi riu transnam. Kishim ya ke jing ke jongu. La aban ong bagi beriu gila aban syok kau yang daga jingdi ibu aj lani la banong la ban keno banja kajingja boong baya dendau ba kimi kipa tenre hanga simet ngam pediang ya kata bale ngam pediang kadau kalong ba syubu ono menta lada wei masi uwan pam kba haga pentor ka jonga ngasiat no ya usniang ubodan hasem kata kamla ban diang namar kata nakaliang kajongi gidong ilam sinong ni don rengkat bat kiseng balang gi beper bat khantam ru bat gi bahayeng basem jong uneu hebret ubamat ye gejing sosi ngangej skam kata gejing perkat kalong ba lada uneu hebret umyo ye gejing di syar ka bahok haga bagi nong kam beman kinong kam sneu kinomyo yak jing pensaja ka babiang ngangai baga mensim jong neu habret kamyo ay jing jathai bat ngangai babaro pikubur ya kata pikubur nem namar kata ngiyang hagane kapor kum kinong ilam sinong ngiyang hagane kapor kum kinong ilam jong seng balang bat kipai ba jong gadong western riboy ka jongi baga ne ka jingja ka belaja ka khanyo torik kamdai banjashu lanoru hagadong kejongi jing klat no baklam dei por jong de khana ubah po kashpos nem habangi thau do jing thau na banta jong ka karta jong ka jing em junu khana kasam kong prapo nam ta kitu ke bakhlain raina banta junu khana patang spos nem layak no kamdai namar jong kono ka jingpang rai pan dei namar jong dore jong do balashim no ya ka jing em junu khana tenamar kata kwa banong bakumba na do nak mati ilayalam banong bagi pendrem jure kum ka kam jong ka jingbam man bagi ki brio transnam kinale nakaliang ka jongi ro saisien yong ipertajam saisien sabaro sikibor jag an bak anhi kedai banle ya ka badai namar ngi don kam banong ya ka suk ka sain ka bahar ka met ka shnong ka thau ki khon ki kiti ka lawai ke jongi ke pansawan ka baar ka kwa banong ba ka jingsim no jongno ya kano ka jigem jongno brio na kano ka brio kham tam ne hakirta ke berit kadai ke jing pundo no jong ka lawai ke jongu kadai ke jing pundo no jong ka lawai ke jongu ka baar ka balai bon ki khana amantang tai posnong tangar kila em pedeng ke jing tieng ki khanarit ki bat ka jai kersha ajo ki keme ka sabale ki khanarit ki bat ka patlun jong pa ka sabale namar ka jing tieng ka jing sier jo ki ne ki jing jia baro tedai namar kata kino ki kam snil ka bangi ngile om tang ngila penyap no yo way reng ibu ka jing mai ke babun tenamar kata ai bakane kan long ka jing tip lang le kane ka jing pikir lang banong basashi sien kum kane ka jingjia lano ro kamdai shu banjia bata dong western riboy jongi ha ka jing tip jonga kane ka sen ka benung kong ha ka ba ke reurang ba ki wala don la ka ying ka sem la ki khon ki ti ki la dot ban sim la de ban penyap beng ya uklung ubadang red ubadang sipusna om padon menno nado banyi dang red manyi nado menswa jungi renyam panyo snow bakum ka deu kubar bau reurang ba hi ubasim ya ka jing em dong khulung khna kompone u hebret na ka snok tangar namar kata ha ka ka por nga wer ya khot lang ya pi baro ki dong song snong jong ka western riboy be jong i lambat ki ba nasaba jong ka than jong i ba ni ne sim ya ka kam kom ka kam yap kam em ba kumbalong sakmat bakam desu banja nang ne sakmat
bayo lese kum kena ke jingja kanwan hande achnok patar ma jongi kanwan hajirang kanwan war musa patum ta terter balai kalong kumta kadau kalong namar ba ka hok ba ka jingsisa ka nang pet na ka donut na ubreu na kasngi syakasngi balai ba kine ke jingja ki ba syarkai kija kadau kalong ba ka hok ba ka jingsisa kila nang pet kila nang ri na ubreu lane na kabreu nama kata hak dapur ngaku mu presiden dongker western reborder bar ngawer ngakot ya pikir pait nong song song ba yen wong ki breu ki pada ada kar pada ki pikir bah halagi song ki thau halagi ye ki sam ban lai na ki jinja long da ki nong itu long ba namar ba ki la buat ki la shim ya kam sem jong dong khna kiong ba nana namar ka dawing daw sem ya ki kimikik pa kala banlong na kano kudo daw hanrai kamla banlong na ki daw jong ki parang ba ban sim no ya ban penyap yo khun jong no rejuno ka western reborder bar ni dawa ya ka an ya ki bor jong ka an ba ya ki ne ki nong le kam snew ki babaman ki ba transnam Gidawa bakin pencitum kakum kaan bala daleng ke bala lada mapiu pai ba pi manjur bangin dawa bayan ki bro ki ba penyap ki keluk na nanda sakaban on sepak dok yaki si jurum lada ganya sa ni dawa na ke western reborder bar dongi na ki cispa ci pauda lagi snong bayan ki ne rebaman kiba penyap nang desa keman yaki kelong kena bon set patok yaki sejumlam pimenjur manjur namar kata kipai nong som bayi baro to ni je sim yak ne ka kam yap kam im bakan nom jasul nang desa keman haki snong ki thau ki jongi kumagalong mene kane ka sit ka menungkong kabalaja menca bau reu ba hi unut ban sim ya ka ban sim ka bokodor jongi hebret di badang siposnam Sngo jonga te kum mangi kiseng long kmi namar hasnong hi la ya le tang e ban pe ya kan ye ka jinglong ka jing sle jong kine ki jat ban riu ko snong te ngi gilong kmi le po snong om tangar ngi la ya le tang e hi ban wat ya ki e ki jing sne kwa ban weng no ya ka ta jing sne henry hadu kini kisir ngim palla te kata ka jing sne ko wan shiwan ha kata ka jing im lang sa lang jing kat no ka jing jar ka jing snow sir habang ngile eru ngile thoding ngile cereiru kum to dadet marwei arun kum ki kan pay long ngi don meta ka man sim ka jing ser min sim te na kaliang jong ngile ngi kwa he ban le tang e kum yakine ki brew ki ba thang snam kwa jong ngi ki sang long kmi le ya kum ki to ki jaj ban rew thang snam la dei ban pasi ban ong ban set si jing imru ka man toy namar babale manta hapot hanat gi ai ka ja ki ai ka do ki ai ki im suk im sang ki sngat ki plung pen ban kitu ki jaj man rew trang snam te jing pat saja ya ki la dei ban ain ah batang e dak ba pasi kat kum kerkom nakaliang dingi long kmi jong isong tangar kat nong isong sir habadon ki kun mentang elektre ngiduk ngai kerdu elektre ru haying ban i ki kun ngim non namar babale ngiting te dai alam salang kha sa jing tre ru la jinjar namar bangi tre sa jingai te kumtang isem jing e ang te nakliang jongi gilang kumihing kwa ngi banjur ya ki riu ka an la ne ki siang bakin tanra yo dan mano salendet ki ba kwa ban sei la ne ban jamin ya kum kitu gi briu ya kitu nang kong dei ban phawan ban hatana ban set lang ya kiru yo dan mano salendet ki ba wan bam pisate ya bakum gitu yo dan kiba kiru han nakliang jong gitu kai ngamut ban ong ta kiba pan bam pisa chapo jong ka an chak polis department kam tu te ya gitu dei pan sebut bah ki seng kerpat bakin wat banyak bakin budin kam bah ya kan ni Tapi sembro lah semua. Wanda sufil gam jekta ni rigi kulpian. Sekolah kai Ya kami te gre bang ai recall di saja batnya. Ngacu yo tu ban punya video. Ni ba ba ai dan di snow ka ba so sit thang
ba kum kini kijat jingjia kijing syap niap jong ki klung kena moh pok area ke jong ni dap jing snow duk jing kemen ba na khamta ma bagi perkat na kamta kalawe jong kena moh ba dangdon karta ka ba udang hab ben im hakisni jong ke jinglong rang ba ngela benong kum mangi udon hak ni im lang ndai udu no tang na kadau jong ke jing sya le jubor ke jing syap niap jubor jing syap niap dusman ta ngidan ke jing ngaleng jong ngidan ni ta ke jing sodu nong ma ngidan ji sosnei ru khamtam na ta ka yin kesem ikimi pa ba ngikwa ba kum kini kijat jingja kirim lesu benja hakisni kibadin na ka benta ka jingsuk jingsan jong kalawai jing songsuk jongsan jong kinong seslang ka nama baro kum kinong seslang dan ka hok ben im hana ka pathai ande ka jingdu no jong u ya jing jong u kalong ka ba pen si thang ya ki pai ba jong kinong seslang khamtam kani ka western area jong jing pesaja harap jadi bat kini ki nongle jubar ka bamut ba nyikwa hi ba ka ki bor jang ka an kinte lakam iki ba kin ada ke pesaja ka ba ka ba jur ma lada ka an katkum ke kinan an kan katkum non an ba syapniap mut ba ya kita kinongle jubar ubi ban ai jubur saja ka ba jengkuak leci te kum ya gitu kicai bru ke batrang senam te ke jengkuak jongi te ban ai gi ke jing saja ke batang bat set along ci jeng im saya kata ke jengkuak jongi te kum gitu kicai bru te penting pensmik yangi ki long kemi badan ki kun ki berit ki baria untuk mi te ngi ngeu ting ke jengkuak jongan dengan kuat bagai ga kum ka ke babat ya ke an ta bakin sit pensitom ya ki ken ke batang Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center